Ka Oppo kalau launch kini gi phone thma jongka ki bana katoga Reno series. Kumba phila etip try kata kadega Oppo Reno 14 bat ka Oppo Reno 14 Pro. Kane ka Reno series M kadega series nega model ka ba popular bha bat ka baju ya gio bha jong kane ka company Oppo ma. Bat kane ka Reno series M kaderu ka series ka baju pa bha hakiliang ki kamera jongki namar hakane ga Reno series M kane ga Oppo ka kam focus hakaliang ka kamera te hakane ga video ngan batai ya kane ga Reno 14 Pro ma bat ngan ya thuru ki kita ki jing fer kane ga Reno 14 Pro na katoga Reno 14 ma te haswa bangan sedang kumanga sat pen kan mai phi ba pin yasnya bha ban like ban share ban comment roma telada video pat ki badang wan thmai hakane ga channel wat klik ban subscribe ba pin ya yo kum kini gi latest update ki by day sephang gi phone te yang in sedang ban page ya kita ki features jong gane ga phone ka body ne ga frame jong gane ga phone kisna da ki metal lane kita ki aluminium bat ka bag lane ga banadin jong ka kisna da ki glass te ha ka jing stang jong gane ga phone pat kalong nyau point san mm bat ka jing khia jong ka pat ka poi ars pa lai gram ha ki sim card kana ka phone ka support baro artli dagi nano sim card bat kala support ru ya kataka eSIM card bat nang ta haka IP rating kana ka phone kala yo ya kataka IP68 bat ka 69 bat ban unlock ya kana ka phone ki ai da kataka under display fingerprint da kataka optical sensor tenang ta haki colors jong kana ka phone ki don artli ka barangkong kataka pearl white ka ba arpat kataka titanium gray henry haka na ka pearl white katoka bag jong ka compare na katoka gray ma katoka titanium gray namar haka na ka pearl white la yo i ba ki don kitu ki design ma haka to ka bag jong ka haka dur jong ki thap nyang la ne ki wings ma bat haba ka lights ka reflect halor jong ka nega design am ka ipu bha ka tagar kom sina jong ki henry ha ka to ka titanium gray pat ki claim ai mo ka to ka design tang ha ka nega pearl white ki ai temen tapan in pe yaga display jong ka jing ha ka display jong ka nega phone ka long 0.5 inci da kata ka 1.5K LTPS AMOLED display bat kata ka 10 bit nang ta kata ka HDR10 plus ru kana ka display kala support bat hadu lah hajar plus pa 60 Hz kata ka PWM dimming ru kila ai nang ta sis pa 40 Hz ka refresh rate ki ai bat ha ka brightness jong kana display pat ki ai hadu khat ars pa nits kata ka high brightness ka peak brightness tegi claim ya thu mo kan no ki ai nang ta ha ka display protection pat ki ai da kata ka Gorilla Glass 7i temen tapat ngin po ha ka hardware bat ka software jong kana ka phone ka hardware la ne chipset ki ai da utau MediaTek Dimensity 8450 bat sound nanometer kisna ya une processor ude ubadang sumi thmai ma bat ka deru ka phone ka banangkong hapo India ka ba ai da une processor bat ha ka Antutu score une processor uyo na kana ka phone hadu khatsan khandu lakmo ki thu nang ta haki games kum ka BGMI kana ka phone kadang support tang 10 FPS ya ka 90 FPS la nega 120 FPS kila ban support hadin habut haka jing sisa uno processor tu la khlan mo ulala ban support daga 90 bat ka 120 FPS ru henry ka syong pat haka optimization mo namar ba kana ka phone ki kham focus haka kamera kum ta kim da bana ban penbiang haka gaming mo temen tapat in yepe yaga software jongka haka software kana ka phone ki ada ga Android 15 bat uta u Color OS 15 uta u UI jongka license name kin aya kata ka major update lana kata ka OS update bat hadu source name pat kin aya kata ka security update nang ta haki AI features ru kana ka phone kala don sibun teli kumbangi sa ui haki we ki phone ru ki phone temai mentamo kila don ya kita ki AI features temen tapan in yepe ya RAM bat ka storage jongka kana ka phone ka don arjat kata ka RAM bat ka storage jongka ka banangkong kata ka khat RGB ka RAM bat ars pa san 100GB ka storage ka ba arpat lane ka top model jongka ki ada ka khat RGB ka RAM bat san spa khat RGB ka storage hakane ka pro model kana ka Reno 14 Pro ngi i ba wat hakane ka base model jongka ru kila ada ka khat RGB ka RAM mo te kanma bahaya kane namar hakane ka don ya kata ka jinge fer na kata ka standard model kata ka Reno 14 tenang ta ka jat RAM bakila ai hakane ka pun kata daga LPDDR 5X bat ka jat storage pat bakila ai hakane kata daga UFS 3.1 haga jat storage kaduna khendiat ma namar kata ka rim khendiat kila de ban ada kata ka UFS 4 lane ka 4.1 temen tapat ngi poi haka kamera ka main mo namar kane ka pun ka cam focus haka kamera jongka tengin page menta ya kita gi features jong kana ka kamera jongka kana ka phone ka don light ligi kamera jongka nadin jongka ma ka banangkong kata ka 100 megapixel kata ka primary lane ka main kamera jongka bat kala support ru ya kata ka OIS haki sensor jong kana ka kamera ka main kamera jongka ki ada ka OmniVision 50e kata ka sensor mo ka kamera sensor nang ta haka naga main kamera jongka kala support daga 4K 60 FPS nang ta haka kamera ka ba arpan ki ada kata ka telephoto kamera bat haka sensor jongka naga telephoto kamera ki ada kata ka Samsung JN5 kata ka sensor mo bat hadu 3.5x kala ban support daga kata ka optical zoom bat hadu sispa RPX pat la ban zoom daga kata ka digital zoom nang ta ka kamera ka balai pat ki ada ka juhi kata daga 100 megapixel kata ka ultra wide kamera bat ka sensor ki ai haka naga
ultra wide camera daga Omni Vision 50D. Nang ta haka front camera pat haka neru ki ada ga juhi daga 1 megapixel. Bat ka sensor ki haka nega front camera jongka daga taga Samsung JN5 sensor. Bat haki video ka neru ka support daga 4K 60 fps. Ka kamera jongka tanga i bakal best ba kala compete bat kito gi flagship phone kito gi phone ki ba nrupeu nyapeu hajar seneng. Namar ba kana ka phone ka pa haki liang ki kamera jongka ta haka neru ngi i bakal best ba kata ka kamera jongka. Lada pitit ya kana ka phone nagbenta ka kamera kana ka phone kan disappoint yu phima. Namar haka nega kamera ka kila integrate yagi AI features ro kiban penbha ya ki dur bat ki video ki ba vision namar ba kana ka phone kala don ya to ka telephoto camera em tekumta bansion ya ki dur portrait em kala best ba namar kala don bun jat kita ki option lane kita ki focal length mo namar ba kana ka phone ka kham focus haka kamera kumta ka klem don compromise yo mo haka kamera jongka temen tapat nginya poi hau bateri jongka hangneru ka don kata ka jinge fair bat kana ka pro model bat ka to ka non pro model mo ka to ka standard model hakane ka pro model ki ada 1000 arspa mAh bat charger ki ada upra pe watt da uta superbook charger bat hagana ka pro model m kala support ru ya kata ka wireless charging daga san pe watt ka wireless charging mo kala best ba kaneru kamut ban charge daga wireless ru la kham state ba kana ka phone namar hadu san pe watt ka support daga wireless charging how to USB port pat ki ada USB type C 2.0 udah tu ulah kamrim kendiat mah handre ngi iba wat hagi phone flagship lana kita ki phone rem dorma kisat ada unehi ubala kamrim mo ne tenang ta haki weki features jong kana ka phone ka don hadu khan nyau teli kita ki 5G bands ha wifi ki ada wifi 6 nang ta ha bluetooth kana ka phone ki ada bluetooth version 5.4 nang ta ka NFC ru ka don mo kana ka phone bat IR blaster udon haki mic kana ka phone ka don light ligi mic haki speaker ru kana ka phone ka don dagi art ligi speaker lana kita ki stereo speaker bat laya thu ru ba kana ka phone ka support hadu last 4% kata ka volume ma haka por ba pi pen he volume ka poi hadu last 4% kata ka volume jongka bat haki weki sensor ki badon kam kana ka phone kala download temen tapat ngi poi haka price lana ka dor jongka ka dor jong kana ka phone ka sedang nadu ka sab khunda hajar khunda spa khunda kata ya ka to ko base variant jongka ka khat RGB ka RAM bat arspa san 100GB ka storage ka ba arpat ka to ka top variant jongka ka poi hadu san phusau hajar khunda spa khunda kata ya ka to ka khat RGB ka RAM bat san spa khat RGB ka storage ka dor jongka ta kala khamrem khandiat mo lada ka poi tang kumba sau pheu bat sau pusan hajar te la best bha kana ka phone ta hanre kala khamrem khandiat lada ha ka por ba order ya kana ka phone lada phila ban yo ya kita gi discount lana kita ki bang offer tagana ka phone kala biang bha khantam ya kita ki badon kam ya ka kamera mo bat ya kana ka phone kin ditang na ka Flipkart tementa ngan yathu ya ki katto katne kita ki jinge fair jong kana ka Reno 14 Pro naga toga standard model mo katoga Reno 14 kabanang kong ka jinge fair kata ka deka ka display size jong ka mo namar ha ka toga standard model ka khamrit khandiat naga nega pro model mo namar ha ka toga standard model katoga Reno 14 ka jinghe ka display jongka ka point san phukundai inchi banang taha processor ru kana ka phone ka don kata ka jinge fair mo ha ka nega non pro model kana ka Reno 14 ki ada processor kata da MediaTek Dimensity 8350 bat lachnai udaga 1 nanometer bat nang taha bateri ru ki penyeper ki penduna ma ha kana ka Reno 14 ki ada 1000 mAh hanre ha ka to pro model pat ngi i baka ada 1000 arspa mAh ha charger te ki ada uju hima kata da upra pe watt uta superbook charger bat nang taha kana ka standard model kana ka Reno 14 ki claim ai ru ya kata ka wireless charging mo kumbaki ai ha ka to ka pro model nang ta ka RAM ru ngi i ka don kata ka jinge fair ha ka nega non pro model kana ka Reno 14 ka RAM ka sedang nadu ka pra GB bat ka top variant jong kapat ka poi khat RGB henry ha ka to ka pro model pat ngi i ba ka sedang nadu ka khat RGB bat ka top ru khat RGB mo amdei kum ka nega standard model kana ka Reno 14 ka sedang daka pra GB ka RAM bat ka top pat ka poi khat RGB nang ta sa ka we ka jinge fair jong ka kata ha ka kamera ngi i ba ha ka nega standard model kana ka Reno 14 ki penduna ha ka nega ultra wide kamera henry kito ki we ki long same mo ki ada ki ju hi ki pen per tang ha ka to ga ultra wide kamera namar ha ka nega standard model ki ai tang daka pra megapixel kata ga ultra wide kamera bat ka dor jong ka nega standard model le nega ta ga Reno 14 ka sedang nadu ka live phone nya jar khandai spa khandai kata ya ka to ka base variant jong ka pra GB ka RAM bat arspa san 100GB ka storage bat ka top variant jong ka poi live khandai hajar khandai spa khandai kata ya ka to ka khat RGB ka RAM bat san spa khat RGB ka storage ka opinion jonga ya kana ka phone mo kana ka pro model kana ka Reno 14 Pro ngai iba kala biang pelat mo kala kambiang kita gi feature jongka andre tang khandiat ba kala rem khandiat mo lada ka poi tang kumba sau pheu sau pesan hajar ta kana ka phone la best ba
kumba kade sisa kata ke phone ke ba fokus ya ki kamera namar ki claim don shoot kita ki compromise kila penbiang load mah teh hagan ga standard model jong karu kana ga Renault 14 ru ngi i bakala khamrem khendiat mah lada ka poitang kumba lai pheu lai pesan hajar tekane ru kala khambiang tementang ngathrai phila yas ngathu ya kita ki features jong ki negi phone bat philala ban decide mah kala biang ne am kata ka phone ke ba penbiang ya kita ki jingdon kam jong phi telada phikwa banang yu i kum ki negi judge video ki bayade sapang ki phone bat ki we ki tech updates phila ban subscribe bat like ru ya kana ka video tengin siam ha ka we pat ke video jonga kublai sibun